Shubor nakaslem jong unausan hima. Ha kabede bat ka jingjia sha bom jong ki pait ba hagi bor pulit ki balaya khi persha ya ka jing terwa penyar terekam ke Meghalaya Cement Limited kabala jia ha Thangskai East Jantia Hills haga arpu saw terik unailar arajar arpulai usembut menteri rangba ke jilla ubadai khmi ka tanat ki kampo ing ke jilla uba preston tensong ulaong baga jingsha bom sha sho jong ki pait ba ha ketika sngi ga dai namar baki pait ba kilale kulmar bat thombor ye ki pulen hagabe dei pat bat ka jingpet jong ki bor pulet ka West Jantia Hills na lapangam kabadan ha khaput hadin bakila sha be hagi jat benreu karbi haga arpo hunreu tarik unailar arajar arpulai uba preston ulaong bakate ka jingjia ka dei ka jingjia yakin at khaput badulaong bakilat pathai khubor kim dei ban penya so ya kamat khaput bat kamat jing bom jong ki pulet ya ki pait ba Thangskai bat ka jingpet krat ki pulet halapangam haba keren jikilat pathai khubor ka sautorik unailar arajar arpulai hadin balawai ka jingelang rakhi dap shis pa snem ka khasi national dorbar kabalong ham aukhar uba preston ula kerpa ni ki pait ba bahaba kidon kino ki jingya khi kide ban ya khi da ka buram bat kalenti ka badai ban yaj ambanye penemen saw ni ya shok ya dat namar baka an ka don bad haba jia ki ai pat ki keno baki de ki pulet ki bale ben ki pat ba henry kum ki bor pulet habadan ginu ki jingkelmar ki hab ban le ye ka badai ban le amban supet kai ke jingcha po dum snong dang shen begini sini kawadon ke jingcha bom baik ba ki bor pulet Please understand one thing. What ong may besyabom ki baba pulit. Pet atat bagi pulit ki pet ba ki atat ki pulit. Ide pas kutu dai kata. Rei pi ki media pin so ong bet bale ben yu pulit. Habi ki atak pi ngatai pi bah ke social media. Tenganga kerpato se haba pi protes te keburok. Naya pen mensau, naya ke yang yat, naya syok naya dat. Nomor baka aing gadon. Desre itu lagi yang penting ki ong hana ba le ben yu pulit. Hatu pulit unsu pekai. Ni hamban le ke bede male. Kata ke bangat kwa benong. So benong ba kinu ni ai kalat kat kum ka kendon jong ka constitution jong India. Ba ngimla ban sim ya ka anya la ke jong di. Idon la ke jong ke betang, idon la ke jong ke hok, ban protes pidon la ke jong ke hok. Tang ba hab ni protes to nya ya da glenti ke badai ya. Kenang ba komo pi kan hono kanum dot ka jing. atau bilang si report ni barang jingpet pak ki bor pulet na po lapangap na kaput ang tay ako tu sini Ya kai? ka jingpet ki bor pulet na po lapangap ko kaput ba tibe iskarbi kai ba ya si report ni Di naya keren ni kane ke isu apa den kade ka boundary issue. Again piru kum ke media ngom have. Kane ke boundary issue. Belai pi keren ke boundary issue but kane ka law and order apa state. It's totally different. Okay, thank you so much. Bye.